khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka shnong Mawlatang ka dei ka shnong kaba hap hapoh ka Hima Sohra bad kaba hap ruh hapoh ka Shella constituency. Ha kane ka shnong ki don kumba 70 tylli ki tnum ïing briew. Ban poi sha kane ka shnong hap ban leit na Pynursla sha ka shnong Mawkliaw bad na Mawkliaw pat hap ban ïaid lynti da ka kjat. Ki briew ha kane ka shnong ki im ha ka rep ka riang kum ha ka rep synsar, sla tyrpad, soh marit, u kwai bad kiba bun kiwei pat ki jingthung mar rep. Ha ka 26 tarik u bnai Jylliew 2021, arngut ki nonghikai kiba dei ki riew wad bniah, kata u Sevendar Dkhar, Assistant Professor bad HOD jong ka Commerce Department, Saint Anthony's College Extension, Byndihati, bad u Jamphrang Lyngdoh, Assistant Professor bad HOD, Khasi Jaintia Eastern College, Khliehriat, ki la hiar sha kane ka shnong na ka bynta ki jingtip kiba donkam ban wad. Ha kane ka jingleit jong ki sha kane ka shnong, kaei kaba ki la shem ka long tang ka jingisangsot bad ka jingshah ñiewbeiñ jong ka shnong ha ka sorkar. Ka jingshah lehbeiñ jong kane ka shnong ka dei ha ka liang ka surok. Ha ka jingshisha, ka shnong Mawlatang ha kine ki khyndiat snem ka la ïoh ïa ka skhim surok, tang ba kaba sngewsih pat ka long ba wat la hadien ba la dep tih ruh, hynrei kam shym la long satia ban ïaid kali. Kine ki arngut ki la ïoh lad ruh ban ïakren bad u matabor jong kane ka shnong, u Bah Wallang Khongshei, uba la ong ba ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlatang ki shem shitom shibun, namar ki hap ban kit da ka khlieh ïa ki mar rep jong ki, bad khamtam ha ka pang ka shitom ki hap ban da kit da ka met ïa ki nongpang haduh ban da poi ha PHC Mawkliaw, ka lynti kaba jngai kumba shi kynta ei ei por ban kiew ïa ka riat. Nalor ka surok kaba la pulom, kane ka shnong ka la ïoh ruh ïa ka skhim ropeway na ka sorkar kmie na Mawkliaw sha Mawlatang bad shaduh sha Bri. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba naduh ba la dep ban shna ïa ka, ym shym la lah satia ban pyntreikam, namar la wanrah ïa ka machine ropeway da kaba la sniew lypa naduh kaba sdang. Ha ka liang jong ka ropeway, te mynshuwa na ka liang la kumba snem 2009, 2010 hi ïa kane ka ropeway ha por ba pyntrei. Te ka ropeway ruh te khlem don na ka liang jong ngi ka shnong, ym don ka jingïohnong khyndiat mynshuwa ruh, hynrei ym pat ju treikam naduh ka por ba dang trei ïa kane ka ropeway. Naduh snem 2009, 2010 kumta hi. Ka long hi kumta, tharai na ka liang ka ropeway kane ym pat ju ïaid tang shisien ruh em. Tharai na ka liang jong ngi shnong katno ka jingsngewsih ba ym ïoh ban pyntreikam ïa kane ka ropeway. Na ka jingïoh ïa ka skhim ngi kyrmen ruh na ka liang jong ka shnong ngi kyrmen ba ngin ïoh ban pyntreikam, ban ka jingïohnong jong ki imlang sahlang hapoh shnong. Hynrei ynda la poi pat ïa kane ka skhim, hynrei ym don ka jingtreikam ei ei ruh tang khyndiat ruh em. Te na ka liang jong ka shnong ki la ju leit ïakynduh ïa ki briew sorkar ne kiba dei pynïaid kane ka ropeway ba kin leh ei? Te na ka liang jong kitu ki, te nga dei shu long shim tang mynta shipor, te na ka liang jong nga ngam pat ju wan ïakynduh. Te na ka liang ki barim te kitu ba thymmai ngeit. Nga kyrmen tharai don kiba la ïa wan mih katto katne. Tang ba haduh mynta pat leh ei? Ba haduh mynta pat leh ei. Khublei shibun ita. Te sa kawei ka liang, sa kawei pat nga kwah ban kylli khyndiat shaphang ka surok. ka surok shnong jong phi. Naduh mynno ka surok ka la don bad kumno ka la ai jingïarap ïa ki briew shnong? Te na ka liang jong kane ka surok kumba mynta kumba saw snem ei ei. Te ha kane ka surok ruh por ha por dang long i motorbor barim te la shim ti na ma nga ban shim kum u rangbah. Te ha ka por ba pynti jong ki kontrak mynshuwa ïa kane te nga ruh nga la ïa don lang. Te ka por ha kumba une snem la kumba snem ei ei hi mynta. Te ka surok ka dang poi ha shnong dang por tlang. Ha ka por dap Jubilee jong i Father Sherman 25 snem. Mynta une u snem ba la dep. Ha ka 6 tarik mynta kumba khawai Jubilee jong i Father te ka poi tang mynta ka surok. Nai haduh mynta kam poi mynta wat tang ka JCB ban ïaid tharai kam lah u long tharai ban lait poi sha. Poi kali tang shisien hi. Hooid, tang shisien hi, tang shitlang hi. Tang shitlang ba. Hadien mynta ym poi surok shuh. Hadien mynta ym poi shuh. Te na ka liang jong phi ka shnong phi la ju phi la leh ei ei phi la pyrshang ban leit kynduh ïa ki briew ne ki officer ne ki briew ba dei peit ïa kane. Na ka liang jong kane ka surok ngi la ïa wan mih bad i MLA bad i Basia ruh ngi la ïa kren. Te ong ngin sa wan, ngin sa wan mih. Bad i MLA ruh ngi ïa kren kane ngi ïa wan lang bad ki nambar bad ki to ki riew rangbah na Mawklioi dei Bah Shadiem. Te ong na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ruh ngi kyrkieh. Bad ngi ruh ngi ong na ka liang jong shnong ngi la kyrkieh khnang ban poi noh ka surok. Hapoh shnong kumba poi kumba ngi myntlang. Khnang ban suk na ka kit ka bah khamtam na ka pang na ka shitom. Te i MLA ruh i ong te ban ïa phi ka shnong kham kyrkieh ma nga i MLA ban pyndep ïa kane ka surok. I ong ita kumta hi. Te mynta ka kit ka bah pat phi kumno phi kit da ka met? Mynta ngi kit da ka met, hooid. Ïa da ka lynti. Hooid, ïa da ka lynti, ïa ka jat. Ïa ka jat pyn. Hooid. Te khublei shibun Bah Tam. Ta.